Wan to wan ni. Kata da ki por na ki kata da dep ki waroh complete da wa ka rong ro. Ka Jaintia Student Union ha ka sngi Balang ka la dawa ban pynkynriah mardor ïa ki nongshong shnong ba la kynnoh ba ki dei ki nongshong be-aiñ ha Lakroh, hadien ba saw ngut ki nongshong shnong ki la shah thombor ha Hawai Sutnga. U Secretary ka pule puthi jong ka JSU, Buchiru Mi Pohsnem, u la ong ba ka kynhun wad bniah ka la lap ba kumba 95% ki nongshong shnong ha Lakroh ki dei ki bym dei ki riewlum, kiba don tang ki kot ki sla ban sah shipor. U la ong ruh ba ka seng kam lah ban pdiang ban long kum ki nongphet wir ha ka jylla. Ka JSU ka la buh hynriew tylli ki jingdawa, kynthup ïa ka jingkem mardor ïa ki nongthombor, ka jingpyndam ïa ka EPIC bad ka Aadhaar be-aiñ, ka jingpynkynriah ïa ka ïing ha Lakroh, bad ka jingtap ïa ka mandir ba la kynnoh ba la shna be-aiñ, wat hadien ka hukum sangeh jong u Daloi bad u SDO ha u snem 2024. Ki pulit na Muktapur ki la pyntim ba la ithuh saw ne san ngut ki suba bad ki dang thwet ïa kiwei pat. Ka JSU ka la maham ruh ba lada ka sorkar kam lah ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla, kan sa pynlong ïa ka jingïakhih kaba jur ha ka jylla baroh kawei. Bad ka la dawa ruh ban pyntreikam ïa ka ILP bad ban pyndep noh kloi ïa ka jingker pud ha khappud Indo-Bangla. Ba da ïoh ban shim kamni. Ka la ki issue ki jia hapoh ki ka thaiñ jong ngi ma. Khamtam hapoh ki elaka Sadar, hapoh ki shnong Prok. Specific. Te nga sngew ïa khublei na ka liang ka seng khynroo JSU Student Union. Kiba na ka jingshong syntai ki khun ki ryngai. Te khamtam ka central body, ka ïa nang tam ïa ka jingkyrkieh jong ki. Na ka bynta ka jingjia, ka jia hapoh ka thaiñ ka ïa yong i. Man ka ïa wa i le to. MTM. Te ïa ong na por, le point ïa da khana bilang ki. Te ka nyngkong hi to ka jingjia ma. Jingjia. Ïa sdang ka kan ba man. Jingjia. Hi to ka 5 tarik ma, ka jingjia 5 tarik. Ngam tip ka 5 tarik, te tip ka kan 6 tarik. Te mas ni ïoh jingtip ba to em jingjia ta ko i pro. Te jan ke. Te ka liang nga pun ïoh SI in charge ka Muktapur DPP. Te hadien den, pun u di kata u di je sangtu ba u kam lang case. Te ka kylli u to ba kane ka case to hap, kane ka kam to hap file ka, hap file case ka. To u ni ka to di ka jana u ma de le ka kan to sing to ki. Te process ni ka pha ni ka cha OC, ro ki, ka ki nyong ki. Kata ka kam ba ka jingtip nga. Te hadien nangto, hadien nangto, te mynta ïoh jingtip na wan wan, te nga follow up, nga bagi phone calls, na pok shong na kro, plus na kata ka Hawai Sutnga. Wa to wa jing kena na em ki hospital. Te investigation da em ba em ba, ne ha ki jing ki na ba man stable ki. Ni dem ko ïa ko i jingtip ki ko jia ni identify ko em ha ki em ki nang itu. Ne ha kam ka FIR ko kena ki to um to ka so ki. Bon ki 20 channel. 20 channel ki. Ngai hopefully, da man da recover ki tu ki kena. Di ki ba identify ka. Kena ngai ïoh ong to wa, ki jia ki jia ki. Ni ki yang kita ni yang na. Ni ki jia ki. Follow up ka, monitor ka, haduh kam lai luti ka. Te ka ter ka jingkyrmen. Te to ar ban, ha wi to ba ka mandir ma. Ka mandir nga tharai da la em por hi lai luti ka ma. Da. Ni ka liang ka elaka, ni ka liang ka seng. Wat na ka liang ka civil subdivision na. Ka jingkit ka haduh kane to ka civil subdivision ne ka stai. Ba magistrate te shim ka case. Ka haduh ka jingtip to ba ka liang civil subdivision to i jingtip ka jingam to ba. Ïa ka dei ka thaw, ka jingshna jong u bru ïa ka dei ka mandir. To man illegal to. Ba man kumto, ba ïa to man ka surok. Ba ïa wan man por ka surok ïa ka man he ani ka chnong ïa ka ul. Ym ïa pynshna ni man. Ïa win da wit ka ïa ka nong nai ti ba ti. Ïa win da ka liang chnong da complain to. Ta halor kata ki kyndon halor kata ki jingjor. Ka liang civil subdivision ne, u mynta buh kyndon ki bru to wa hap weng. Mo haduh kata. Te u weng ka tang wa hap i thaw u chubi. Okay. Kata dei em ka jingthoh nga, ka liang ka subdivision, u toh da, kyrpad kata wa nga to u, ka subdivision to order kata u weng ka, tang wa nga i thaw u. Tapi, mynta ka kam ka order ka subdivision slem to da ba. Ïa ka liang i sngewthuh wa to wa, ka thaw hatu, aman ka kim ha. Nga wat ki dkhar itu kena ki dei chi na. Ka nu thi ka application dei nga. Nga bi thaw ki. Ïa bi thaw ki jingthmu nga thaw. Population jong ki bru itu dalam kena bha ki. Trai 2% eh. Naga di am kita 1%. 2% don. Te nga kwah u toh wa nga man ka por ju, kan tu ïa ki bru ïa ki khamtam jong ne sendai bun ku em request tu am u toh wa. Phi toh long pynbring phi u em chit kro, u man phi squeeze phi ïa ïa thaw phi. Kata ka jingthmu nga. Tawei namar ba dalam e ki bru ïa ngi, te katu ka chnong hatu man da ambit da pynlait da ka man da ïa war ni. Ka jingthmu nga toh wa ki bru ïa ngi toh em nang ngai tu nang wa ïa khlaiñ shuh shuh kata ka riti dustur ngi lane khlaiñ shuh shuh kata ka kam synshar ïa ngi. Toh wa naduh mynshwa ka kam ïa ngi elaka ïa kata ka thaw shuh kata ka khar toh wa man ki nongkreh. Toh ki wa ong ki permanent resident tu. Man ki nongkreh, rescue ki hadien hangtu pat ka liang ki miu ama ka man jia ka, ani ïa bik. Ïa ko chan u thapot. Ka tun ka liang ai ïa liang tu para khana ai ni ha tu ka kan. Hynrei ki report em hi. To ba ki em ki snem ki ba ka liang ki ma, em ka tu election em ki ma to ki do hap mu. Siap pat ki. Te naduh ki por tu kan ni da lai ka tu mu khang da mi. Te tu cerita. Te kane ka em kam to wa, to, i chynnia ki tu em itu, naduh rangbah chnong, waheh chnong, naduh secretary chnong, wat em ka tu kane ki member le, hapoh ka ki le, jit ki ka elaka, ki le nga to wa, mostly to wa, ki bru ïa ki 100% ki ba em itu to wa ki executive member. Kata to jingïa ngi. Te tang kwah shuh shuh ba to wa ki bru ïa ngi to wa ki nongshong shnong itu, em ki application to kane le thap ki, tang ïa por to kane por to i thaw ki. Ha ka last ko i thaw ki to wa ki bru le sendai. To wa i thaw ki, ha ka tu por i ngi ngi ki nongshong shnong itu rap nyong ki ngan. To wa ki le pan ki na mi wi. Te jingthmu nga to um i ki, hynrei ko awa ka, ki bru i u em lang itu, nang wa, ka plan shuh shuh ka plan synshar ki shnong. Te na ka liang nga te, ho to ka da PMAY, ki yung ki sem ki tu ki kan ong. Na ka liang ka da mo jingmara, to um ho chna ki construction ki building. Te dei mi u tip ki por na ko ki por, ko man da. Te barabor hi na ha, ki waheh shnong ha katu ka thaw, jia em ki u buh ïa ki khar. Em bad ki wan ki waheh shnong ki elaka hi, ki long ki hi, ki u doloi u pon u, wan wan ba ïa man Sendai, na Tapur, na Sangkhat, na wan wan ki thaw eh. U pon to u charge u shnong. Te mi u ong haduh ha ka wan ka stage, ha wan ka por wa to wa ki rangbah shnong ha katu por. Ka man i lad u chna. Okay. I kita nang, na i nang kani sa joint committee. Ko elaka. Nang i klam i shipang ka mandir. Nang i klam i shipang ka kam chna ïung itu ha. Ko pro. Nang kani ka sa tele. Ni ma ko itu. Tapi klam i tang rangbah shnong ko la pro, plus so yang ko la pro. I klam i phah issue ka mandir plus ka mandir, ka mandir ko jingtip i to wa. I phah ka mandir la wa mi lang i, ni bio. Ada ko ki liang ka shnong, i lang ko mo dapur. Ka man u pynlait ka wan ka, ka man u settle ka thaw na wa ka kam ka jingkwah ka civil subdivision to wa, u tum prau plus u i thaw. I ka liang ka manu mala i klam i to wa, ka thaw mi i un ha ka kam ka jia to wa, ka thaw jong ka mandir to i ka ka. Ki skul da bad ka elaka, ki muni da bad ka elaka, plus ka mandir da bad ka elaka, ngi ong ka to ka jingngeit ka to wa mho i. I ka da ki warim. I ka da pynïap mynsa ka do ni ka to wa. Ong ba ka mandir jong u bru wa ni. U to wa u weng ka, Da la ïoh da u buh ïa u hato em kato mynder hato shna biang. Hato area u leh ïa ka. Te lei te tem ïoh u, ïoh i thaw jong i. Te kata na iklam pom committee, te lei ka wa ka finalize to ka na ka han pom meeting ka wan ka tiaw wan. Te ka ma ong phi kane ka PMAY kito ki jingsngew jong hato ki leng ka ki documents ni. I chnia background wa chnong. Te kine kin to bre hi. Te ki wan kon ki jingeh ne ki NOC le makam hi to u lai ko tu. Jan te ka kam ïoh kane ka kam jia kane ki building em ki. Ïoh ki sem skhem ki. Te ki ïoh ong haduh ha wan ka bynta ka wan ki por to ba ki ong ba chnong ka tu por. Ki ba i ki kynjan usi. Namar da slem ka por u tres ni la. Ma namar ki ma ka ong ki ka tu chnong tu ka thaw chnong cha se. Kine ki bai kine ki data ki wan wan trai ni ru em. Ba te. Te ka ïam nga kate, te to ka chnong Lyngkroh hi. I bynta ka to ka issue ka dang jia ka 5 tarik. I dang follow up, follow up i ka. Te ko to ka mandir ka mong to ka committee ïa nga to i ka lam ka Saturday. Te da wan meeting ni, da ki chim meeting ni. I ka lam ka du ka wan u i ka u leh, i thaw to bru, ka kam ka order. Te thaw to u te da u settle ka ko ka committee. Te ka jingïalang ka chnong Lyngkroh, committee ka chnong Lyngkroh plus ka elaka. Te ka liang nga kate ïoh ong. Te ïa kate ka ïoh ka sem kate documents kiba kam ong ka ong ong ki pan ki ka jingïalang kam jong te. Sem ki documents kiba supply ka ka. I chnia kate rong ba chnong ka tu. Oto oti to pa ïoh i wan wan jingïalang wa ïa niam niam che ki. To wan ki ka wan ki la ïoh support ka. Te haduh katne ruh wan nang ko em wan. Te ki issue kiba em mulu mala hapoh ka chnong Lyngkroh u wei chnong kane wa thung ka. Te u man wan very cooperative. Biang biang ko. Te i tang i man sngewsuk ïa u to ka kam jong ka chnong. Te ha chwai kitu te ngi ong ka dukan wan ma ta. Am ju em ko poi ka ju em ko poi ka ka khen kitu wa. Ma tang ka kam ïa wan ka wan ïa ba ïa ïa chi ta kum tam ni em chi kia ka jing ïa ïa ka jing sñiaw ni. Em ko chi ka. Ka haduh kate kate na sñiaw. Ka chibun ni ka central body. Em ka Jaintia Student Union. Ka deputy ni da em jingkram nga o ma. Oto ba ïa kine ka kam ïa ka kam katne oto da file case sampai mari ïa nga nga kate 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 ka. Ba lang ïa nga oto ba man ïoh ki wan evidence ki wan kane. Mari ïa nga ïa nga follow up ïa ka. Te ïa wan ba ka respond phi, da ban phi na ïa chang chang phi. Ngi skhem ba kane ki ngi ba chem hapoh kane ki thaiñ ka ngi, khamtam hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia ngi man ki ba wan wan ba ngi man ki chem chem khia. Khnang ba i wan wan ba sñiawthooh i wan sñiaw eh eh. To, kumno u lai. Ma i ki jingman i ki jingchemphang i man ki ba duna. I u lai phi ni tai ki ong. Tynrai sñiaw ba tynrai ba ra wi lang ïa ki wi. I wan wan jingeh ïa ka Ri Khasi Jaiñtia i. Wa to u man da man da. Lai ka lynti khamtam ïa ka u chong suk chong saiñ ïa ka kam lynti juk ka ne pon na wan wan ka ba mih bad para i lai choi kin ong ma para para i lai choi. Lai, da man ke tu tu em ka jingkhleh, naduh mynsiem da nga tharai ïa ka vision ka ïong i u man ka juk da i wan wan ïa u jop da ka liang nga ka ku ka doi phi, ïa u man ïa u nang kreh kam ngan da ngan wi wi ka por wi ka por wi nang lang pai ba wan wan jingkam nang ki. Ka ku ka doi phi chet ïoh chet ïa nang, u Blai ki jingshemphang ki stad. Nang nong ïa nong la ju ïa nong kit ba ïa ta ka jing, khia jingkhan nong chong chong ka thaw. Ba nang ta ka jing ïa ba ïa ka jing cha. Thank you.